Lakhot ngau bhai ki Samla jong ka jilla Meghalaya banishim Bynta ha ki jingpuli pentebit hapo ka Ministry of Minority Affairs jong ka Sarkar India ki jing pentebit ki bamdan kampan siu ki dai General Duty Assistant GDA na ka Bynta san banai Henry Pautali ki jaka Sound Engineering Audio and Recording na ka Bynta arbanai shiteng Henry Pautali ki jaka Housekeeping arbanai Henry Pautali ki jaka an yo stipend ru 8,000 tingka shi banai an yarap ban pin yo kam ka Jinghikai kan sedang hau nailar 8,000 riu. Scan your QR code dan register na ka Bynta ka training.